Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Bukteng ka Meghalaya bat ka Assam, banyak keren ki kamput. Menteri rang bak ka jela, ukuan rat kon kalsang ma, hakas nipalay, ula pente bala pensangi iswa, ya ka jingnya keren penbet put, jong ka benta ka baar, hapdeng ka sorkar jela jong ka Meghalaya, bat ka sorkar jela jong ka Assam, namar ka jingnya ka Kamphi constituency, jong ka Election Commission of India, ECI, hakibabun ki benta ka jela Assam. Nakaliang jong ukuan rat sang ma, ulayathu bah ka jing sisa hakane ka tayo kilaya de ban penbet bat menteri rang ba jong ka jela Assam himanta Bishwa Sarma ban le jurip ya ka than badon ka jingnya kaji kum ka Khanduli West Janchi Hills district Henry namar badon ka Kamphi constituency hapo katai ka jela laha ban pen kendri no iswa ya kane ka kam bala penbet kham haswa syakawe pat ka tarik ukuan rat sang ma ulayathu ru bana kaling jong menteri rang ba ka jela Assam ula kerpat caka sorkar Meghalaya ban penbet no ya katarik bathan mai hakaba kine ki menteri rang ba kin le jurip ya ki jaka haki than khaput haswa bakin sedang no ya ka jingnya keren penbet put jong ka benta ka baar menteri rang ba jong ka jela Meghalaya ula ong bahaswa ban kut une ubnai kin sa le jurip ya ka than Khanduli hakaba ula ong baki chairman bat ki regional committee kinsa le ya ki jing don kam hakabai de bat ka jing stang no ya ka jing ya kren ban penbet put na ka benta ka wat ka baar